Ngai ngui ublei mana ke janmi jong ke sngi masa si sing la banyak kenduk pat kum ke Bible sti jong ke balang ke sngi tho ding bat nga ngai skambo ublei don ban ker hu yi pi lam ban ke janmi abang ni play ke wei ke benta ke kong san bhana ke tim ke jong ublei ke janmi shobing ya shakmat ke jing shakit jong ublei to ni pendem lang ke jing duai kupangwan ajan jom try me ke janmi jong ke sngi IT not try ke klip mat ke ti ublei ke jong me Kalau tang syakri ubatrot ablay, don kami ke jingarap cuma ko pa kodor. Don kam try ke jingarap mu mensim ko cuma try bila pan kwen ke ketin cuma ke jing skos kan ko pa. Dem ngadua inga pan ke pengu ko pa ke ketin jong Jesus Christ. Amen. Aku ke sngi ali pan thiri uwe ke jing thet apo OM books barang tip ketika office ke barin po ante po barik point. Kabajak ek banalik itu kejaga ngala iya ke wei je ke dur je ke ding phna kata ke dur je ke ding phna la tho ye ke ni ke jing tho ha ke deki kat tu kan ni bentan ke ketin ke jong belai but ngala itna ek kata ke dur tinggal ngala shimika bangal mo banthi kata ke dur ngala ban kelin ru tra je ke dukan mangala itna phai kata ke dur je ke jing tho ha ke dur je ke ding phna dan keli u ong ka dur mas sang hajar tingkat tamai e dia kata ke klimat ngam simul don pisang ke bangale nga la ong yu to try bon bu ya kata ke jing o dur ko itana ka ding ong ba bu e kan ngan swan chimpat ka sni ka ba shai kum tang ali phai no shi nga ka janin ka sni ka ba an le chi kata ke jaka chi kata ke dukan po em book sante ba dang na rum po ka dukan bang la wat kata ka dur juga ding phana ngam shem shu kata ka dur juga ding phana nang tamali ban kli ti try gi ap tu ka dukan ma long shano ko tu ka dur je ka ding phna ka ong pi ba pin bu khnang yinga menen jan min ki oi ka tu ka ding phna ngi la dap di no menen ni ka jan min de ala skau si ba ka do no jangan mo bele ba ala let ti ka jin thmi lenti bangan yo e ka tu ka dur ding phna andrei na poi ka tu ka dukan ki try je tu dukan gi la ai no shoi pa uprio kalau mi nak jing sosi nak tu ke dukan berkat bangadang ya itu ki step ke banok pagi step itu ke OM books adang ya si step ar step kawan ke jing berkat ka angai u belai kuren ka do no janga kawan ke jing ke kom berkat kom ni ana berkat ba uni u brio basna ya kan ni ka ding ya kan ni ka ding phana ta ki kintin ka ktin ka jong belai di sini malu lau dia ka ro sa san hajar tingkala ru stang shi spa teliru krasang do kumbaga nu lu ko ya ka sanak tingka sheja shi spa ni sa san hajar tingka ro sanak tingka na perkat bau ni ubriu ubashna ya ka ni ka do ding phana ula yo nong shibun ada ula bashna tang shi spa teli ni ding phana berbandi ka ini ke perkat pat ingat sekoi pat ke benta ubriu pat ubaba ikan ke ding pana arajar senam mensua shalom Calvary ula sha shitom hadu kata ula sha shitom parat bau ba eka wei you are nong nak bau snai ke dur juga ke ding ha ke dur juga ding pana wo song itna ka u yo nong ya ka wei pat u ba shi shai ke ni ke ding mana u sha shi tom palat aba u ba ya ka ami na ta ka jaka ke jing so komen pan ma bele ba na sngu thu ba wa la na du ya ka na su tu par kam dalong kan apa perkat ba ke jing shai ya ke jong Jesus Christ na so ba ka ta ke jing shai ku Jesus Christ ka kam long kam kor banyak ta ka ding mana ka bang i ka klip man Ka Bible study ke bagi pek ke jan me jong ke sngi ka long. U Jisu halor ka ding phana ba ka poin ka bening kong ka long kani. U play u pen pau ya ka jing eat ka jong. U Jisu halor ka ding phana ka pen pau ya ka jing eat u play. Ka pen pau ya ka jing eat ka jong play. Kasi tiu porch kinong room kanong basan gerkot ka praga kitin jo blay ka ongin kikintin. Lu blay ula penishnai la ka jong ka jing e chani.
hakaba habangidang long ki bappo u Chris ulayap yapri yangi nga Henry u blay ula pin ishnai la ka jong ka jing ichri ka ding pna ka de ka jaga jaka hakaba u blay u pin ishna ani u pin pau pat ba kram jing bori ya ka jing i ka jong u ya ka pathai aba oi ka pathai don we u blay ba border ya bodon ka pathai ba u blay u bo u ka pathai ba ka ta ko u blay ba namar ni ka daw ko abang PVP ni ka janme jong ni ka singi man bani pet ni i ka ding pna la kalong hakanu ka jaka ha ka bangi likai ka ying ju ki parlo ni marjan mar pa ju ni man bani rung le si ki dukan ki bangi ki dur ki frame ding pna ka bala shna ka bala draw itna ba man bani deng ki jing deng ki itna la kalong ha ka ti la kalong ka sko la kalong ha ka shadam ju ni ka bala shna dur itna ka dur ju ka ding pna man bani bat ka kot ba len ka kot jirwa ka baron ka dur ju ka ding pna kin mau baka day ka jaga ha ka ba ublay ula pen pau pat ba e ka jing e ka jong u yangi ki bre ki ba jot ki ba ren ya kwa ban bu i ni ka jing gali ka ni ka jan mi balay ba ublay u hab ban pen pau ila ka jong ka jing e le mau jisu ro le ka tin na balay ba ublay u hab ban le ko ni nan jubab na kwa rong pi lo ka ni ka jing gali hatu ngi smong thu na em ka bening kong ran art gi ben tai punya pet ki ga jan me ka bening kong kalong hatu ngi smong thu na em ngi da su thu ba na em kat nu ngi e yo ble bat ong ma ngi e yo ble kam long ga e ka long ga su henry ka jinkali ka long ngi e chi sha mo na em yo ta ga jinkali ngi da e chi sha na em mo yo Melihat ban keli gini ke cingkeli hakan ke jamin. Daw kolong ba lado on pek ba ya ke jinglong jingman juga putih Kristan minta. La ban ong ba ni i ba ka dura e ke jing e ke jong ubriu ya boleh. Ringi pek ya ke jinglong jingman juga putih Kristan minta. Lim kum ta nginom im ke jing ba pen song si ya boleh. Nginam im ke jing im ka ba pin mong yo blay nginam im ke jing im ka bele persya yo blay dai mata ka daw mas ong ipi na sa boy fitu ke jinggali hatu ngi e chi sha mo yo blay te daw ka long ba duna e ki ba e yo blay ba duna e ru ki ba ngau thu ya ka jing e ka jing blay yangi shimet kata ka bening ko ni chi sha ne mi play ka benda ka ba i haba ubriu le pop you play le ubriu persang ban pet re ban pet jingai na play usno ko ba play e shu you ka kitab Genesis kalau balai ka pra ka kite ju play ko no teu adam bat ka tengah ju ke le buri le di khmat jung turai na khmat jung turai ubau play happening ki ding jong ta ka per skam apa ubriu le pop ubriu ben kong adam bar kim ki le pop yo play kini ki pet yap do play ki pet re no play hanga jika bikin nech khamat jong play ban pan ma ki pop jeki ban pen bet no ke jing bakar bo play ki ri pen ban na khamat jong play ki bu ri ya lagi pat kaniru kalong pat ka jing em jonga bat chi hedu kini kisngi habangi bakla yo play ni le pop yo play ni ki pen susi yo play bon sin nim jule chukun wat khamat jong play ban pan ma na play bon sin ni le kembang tip ni persang ban pen kelet ni sko kemba play umi i ki jing bakla ki la ki le ki jing bat ka don kam ya yo play bat pa yo Jesus ban yap halo jaga ding flam ban pen pau ban peni bawat lang ni la le pop kanu yo play Henry kita ki pop jeni kimla ban pendu no ya ke jing i ke jong play nan ni kimla ban penja no nan ni ban weng no ya ke jing i ke jong play ke ba udon ya nga ba ipi ki bre ke ba chot ki pare ba sultan e ke jing long ga jong play ma play ke tenrai juga jing long jong play hi ke long play u badap ta ke jing ka gos ke shitich ki yohanes ke long ben kong dekat ke besar ka ben ke thu ke ni ke jing sha ba kong no u play u long ka jing
Batin mabulong ublay jong gajing it. Kamdon kan nukuno ka pop ka bangaban mangingile. Persya yu blay. Kabalapan pensange. Kabalapan weng. Kabalapan pendunok ke mengrong manen. Ya gajing it gajing ublay. Yang aman yang i. Mungkin mau ya kini. Bapak beriu uhap na ka pop. Pada ka pop ka penjngai no. Ya beriu na ublay. Ublay umsim na siyang klikti kum tu bancu skak na kaskak kimat idap siya tu Jadi mga mangi kum ki bring do idap siya tu. La thau kat tu, la hikai kat tu, la peni kat tu, kimyele ki idap siya tu. Abo ublay uhap na kapop, ublay umsim na siyang klikti no kimat idap siya tu. Kam tam lilay habangin dangin niya pe. Adi kikipor na do kaba kut no jengka Old Testament halo kaba sedang no jengka New Testament kaba ngitip baru itu ki saus pas nem ki bajar-jar juga jeng trekam ke jeng ublay. I kemba ublay ulangnya ya ublay. Pi pada kitab kaba kut juga kitab juga Old Testament halo kaba sedang juga New Testament ki saus pas nem ndoni ki jeng trekam ke jeng ublay. But pun kiru perkhat kiru start yang ba ublay ulangnya ya ublay. Bun ke beri kat bo beri ulang ya you. Beri ulang ya you beri. Umran syu ka jing song tana you. Yi ka mau beri ulang song klik tino ulang thai. Yi ka mau ni beri ulang do jing kermen no. Ha ka jing dei jing wat beri. But i don syu kalat. Kum no ba man penwan pat ka jing dei ka bajan na pling jong beri. Ba beri. Bun ki i kum ta. Henry kam shim la long kum ta. Kam shim la long kum ta mabaro ki perkhat. Ni ublay udang trei la ka jong ka kam. Habo la penkre ya kata ka ba. Pat ka ba jonai tam e. Bat kata kalong ka jingwan jong ka New Testament. Bagi background siapa ka jingwan jong ka New Testament. Ka thau siapa ka jingwan jong im jong kis im bat utrai jong kutrai unong pen im jong abat jong pi u Jesus Christ ublay umsim le song thai upen kre jalai ban e ka jingwan jong uta us im jong kis im utrai jong utrai u Jesus Christ bali ublay upen kre ki baro ka jikadao kolong nomor ba u I e ya ublay u I e ya ublay. But lingban ini gejing temu bagi gejing le gejung lei baro pan pa Jesus Christ banyak orang juga ding fenam halum kalbri. Kadai namar ba ublay ukwa pan peni. Kat no u I e ya ublay. Kat no u I e ya ublay. Pi ada ngimpe juga ding fena ken ada ngimpe juga ding fena halum kalbri ken haka perthekin ka ding fena kadai gejing ibe. Kadai gajing leran, kadai gajing syak job, kadai gajing baman, bat kumtar ter. Henry, hakmat jong ublay, kading pernah kadai gajing syak sitom, kading pernah kadai gajing ai tilut, bat kaba kraw tam kaba ublay udan kamban penpau ya kaperthai, yang iki beriu lingba kading pernah, ya nak jong gajing i, ya ublay. Kata kadai kabenta ka crowd tam om tang mu jisu kiu ka ding pran yap ni pop jing wat la ka long ka kong san tam re bo kiu ka ding pran long kalbari ka daw ka long ma bo I ki mau to mo ka shi to honest the gospel honest for God so loved the world that he gave his only begotten son Jesus Christ mo bleu ni kata ya ka prei la ai tino ka ding pran kam kut tang ha ka ban ma ki pop kading pernah kami kata jagai ka bau beli upen pau kat nu ui ya ka perthai abang perkhat ka dok nut ka jong beli ha ka por ha ka bau beli ula shem ya kalan kumno man pen pau la ka jong ka jing it ka jong yo brio lingba ka jing yap ka jong Jesus ka salon jong ka ding pernah lu kal brio perkhat ka dok nut ka jong beli ka bakum kata ka por upet yu kun jung uba I e ukun mamarwe upet yu breu jing thau ba kodo tam e jung yo ba u I e u kataru
upet ikini ki artali. Upet jauh Jesus Christ, upet jauh beriu. Kadok nu cuma beli kapat ka luet apa kum kata kapor ngala manong. Ngamudur ba kadok nu beli ka luet kapat ka pra. Namar balai. Namar ka jing i ka ju ka bau don yu nu beriu jing thau ba ko do ju. Wa bat ayo Jesus Christ. Pada bau ayo Jesus Christ utip ka jing yap ka ba kum nu ka bau Jesus Christ wa ban sha. Ban yo ban pen pau ka jing i ka jing beriu. Ban yo ban silus pa yo beriu na ka pop. Ban yo ban penim yo beriu na kapap. Ban kum tak ter kajing yap ka bakum no ukun juk uhapan sya. Bagi ken mau tu ka gospel no Matius no ba arp yo dekat basau peri ka tin jble kong kum no. Ha ka tu ka por ka ba Jesus show kun ai tin no ila ka jong ka jing im show blay. U Jesus ong ni ken tin gospel Matius arp nyo sa peri ong no. U blay jonga. U blay jonga. Balay ba mela e no ina. U blay jonga. U blay jonga. Nim ju kam ya smok kot bu jisu kam pen kam ne ke tin u belai janga u shet am pen kam ne u pa janga u ba beneng nrege ni ke klema la si u jisu pen kam ne ke tin u belai janga ba hak ni ke jing linyar ka ba khat ru jong ju jisu ke skalong namar bam le si ke klepat ka ba khat ru e ju ke jing sha shitam ka ba shur ke ju ke climax sama ka ba halor ta e ke jing sha shitam hak ke klemat ka ba don kam e ya ke jing don run kat ka jong u belai haka ba khlemat ka bu don ka me bo beli un pet ya kham ya shau haka ba kum ka khlemat usku kenjang mo u beli le si ngam mo beli u pet no le si u beli na asu ban pet ya lau jong lu khun na ma ka jing shitam ka ba ka jing sha pen shitam ka ba kraw mo khun mo sha u khun ba e le si ka la bang bo beli u pai no le si ka khmat ka ba pet yo Jesus Christ haka baru jisu kum blay usku tho ya kata usku kalau ka jing jangan ka kraw ka kum kata kapor u ong itu ki kintin u blay junga balay e no ina kata ka ni ka jing yap ka jong Jesus Christ kata ka ni ka jing shirke ka jing yap ka jing wat ku pa sha chu kata ka raw ong ni pi men ne ba wo pet yo Jesus Christ u pet yo brio upat ka doon. Ladang ayaw Jesus Christ, manuban penimiyo beliau. Ladang ayaw Jesus, ladang penimiyo beliau, ngai ka jingyap ka basyirke ka baukun janga unsya. Ka penluet ka doon ka jong beli. Bat sus iwan berkat beli ka bakum kata ka kelemat. Yungi ki arteli ki macam berkat ki bagi ban ni. Ka penluet ka doon ka jong beli. Kini baro ki jaga daw. Kalong namar bau i ya ke perthei. Uai ya uba bahatap uba ka beneng ba ka perthei ka don. Uba long Jesus Christ ke ukun bang marwe jo. Kani gidi ka jing i ke jong blei. Uai lot. Udran tam we. Uba janai tam, uba bahatam, uba khui tam, uba hok tam, uba nala tam. Uai no sa ka perthei. Uai lot. Kata ka ni ka jing i. Parang ngin siya ka jigi ka lang ba ka jigi ka ba ailun ngiti ni kren ni ka jigi ya ka jigi ka lang ba ada pi ai ngaruan ai ada pi ai ngati no ai nim ju kam i ka ba isi ingi ni ublay u ailun wat la ka perthei ka lepap wala ubriu u ida persha u penmong yu ublay u ailun Nasutunat ko kintin ka kitab Isaiah kanang basan pusaw berkat besin pau ka kitin jumblay ka bangkum no kaya nasutunat ki kintin paring ki batok nan puli ka kintin paring ka janmin for the mountains may depart and the hills be removed but my steadfast love shall not depart from you for the mountains shall depart and the hills be removed but my steadfast love shall not depart from you. Ada kilomba kin ria no. Bar kilomret on pen ria eki. Sam. Angi pek kini kilom ki badan sarong yu lom shirong ni hatu kala banong bodi ulum on ria no. Kabam sola no. Ni beli om kini kala banong. Henry kata kata laban ja. Henry kajing i jonga ye pi.
dan leleru kanam kan ria sengam kat kata ke jingit ke ba ublei udon ya ubreu kum ibreu nila banom e dan isko e yo blei hinrei tip ba ublei u e yangi dan ngin e yo blei magnaru ublei u e yang apa ni pi nama kata kadang was kwa profi ni ka janme juga ni ka sngi hangno hakaban i ka ding phna la kalong hakan nu ka jaka persang man ke mau ye kini persang man ke mau ye kini ba kani ka de jaka e ka ublei upen pau e ka jingin yang apa ni kum gubre phla ban snow ba omdon ba e ye phi ga jingin ba jong phi henry tip ba la omnon ba no ba e ye phi udon away ba e ye phi ba ta ulong ublei jong phi ba ta ulong ublei jong phi ado ublei aila yang ba ni bangidim syajar sne jong ba syajar sne ba ublei aila yang ba balangin pelik bun kapor jongi ke bangidon lama ki syajar snem ban perkhat ban snow thu ban tilut ban snow thu ban tip ye ke jing i ke jong blei ga don yenga ba ye phi ni nam la ban le ye kata nama ke jing i ke jong blei yenga bi phi ke ya re ke jilu e ke krau e ke bangin nam la ban perkhat kata ke di ke jing i ke jong kata ni ke jingit ke jomble tila da ublei u it hadu kat ni kan ni yang apa jadi kat hadu ban ai tila jong kun malakha marwe kat wa ban wet la sila kat le jong ka donut namar belai wa ban ai lo jong kun ma marwe ban yap ke jingyap ka syirkai ban du kata kata hatu mangabat mani ni madai ban i yo blei hatu kam de yang apa ini ban e yo blei kade yang ani ban e yo blei bat nan ong fi ni ka jan me chu ka singal ong aku ka sin na ka pen kan mau ni ka jan me chu ka singi balas ini ni ringi wa la ka jong ka don no pengem so thu pengi don ka jing e yo blei aso thu ba fi aba ong ka jing e ada ngidon ginu ki ba e mo lagi kalau ki parlok samla jungi lagi kalau ki men ki para email pa jungi ki parlok ke bengi it ada ki lek kalau ka sosik ni mong ka dono ni thang ka men sin ni do thia do den hatu pen jumat mo lagi pen jumat mo lagi jong jim ni long mo kom ta lagi pen sosik yo ble ni long mo kom ta lagi ki lek pak kalau ba pen mong yo ble jang apa jong pi ada kamdang ka jinglong ka bukum kata lese ka jingi jingi ble kedang dunae bat mak kata dah ke janme juga ni singa ko banang pi alang ni so thu bani dunan ka jingi jong blei ngim dang ka jingi yo blei pa no blei ka kitab Ezekiel khat sa khat bi khat kendai ko gomno un weng no e ka tu ka do no mau jong pi ka ba pim e yo blei un bu e ka do no do apo jong pi ba pinang man kham e yo blei ka jingim jong pi pa no blei wong pan dengan saai bun sin ni klet ban pan ni ga jajing pan ninga kim tu ni ga jat ni ga jan me chong ga ga sni pan ba pin yo ye ga ni ga jajing e ba phila ban e yo blei fin ma ga jing e kam de ga ba la kha lo pa ga jing long jing im ga jong la ba chi ni don kam man pen san ni ka ni don kam man ban te ka ga jing im jong la ba chi ni don kam man besai ga jing im jing ba kan don ni ga jajing long na ra ban e no la ngam persang ban e no Ngam la ban i yo blei lada ngam persang bangan i yo blei kadon kaming i bangin i yo blei ku ki kun ke jom blei ka ni ke bo blei ule le ka jingim jingi ma ka jingi jom blei ka krau ka ya e adu kata ni sha ruai tu ka jing ruai mo ka tu jona mo no ka tu jona sha ruai tu ka mo ke jingi ju bam la ba no jing e which is utrai nga om dan bala kadai ke jing shisha om dan bala man batai
Anam malah ban snow thu e ka jing e ka jong ble ten mang ta ro kum ki khun ke jong ble ngako ban ken tu bi ni ka jan me jo ka desi lada u ble u la e ngi hadu kata kata lada u ble u la e ngi hadu kata kata but ke jing le jo ble ka pen pau ka jing e ka ba kraw ka bu don ni ka pathai ayu pat ka de ya na ba ni bangen le ka don kam ya ni bengin siu pat ya ka jing e jo ni shaw le ngin siu pat in ai pat bat ka ta ka long ka ba don kam e ni kum ki khun ki jong le ada ble lo pen pau ka jing e jo mo jis ka de lo ka din pa lum kal bari ka don kam e ngar ye phi bengin pen pau ka jing e ka jing yo ble jo na ba jong phi lo ble lo ai ka ba hatam e ka ba hapnek ma khano ba long jis Christ ni nai ka ba hatam e so ble e ka do no jing ka jing wat ju prakhat jing mengela man kam e yo ble pa no ble nai po ri phi ba phla man e yo ble kam bo na ka jing jong phi u ble ka khu be ni ka jan me jo ka ni ka singi u ble na ka man ta ka bo rom ju amen u ble ka khu yi phi